School mo makatao mo to. Maka school mo Hakastep harngap ka school khasi Jaintia Presbyterian Girls Higher Secondary School kabadan ha mission compound kalasha bamdu hakithalit dieng kibala kalang bha. Hakani ka jingja kibabun kibenta jongkani ka school kila kala depe bat ingkhong khat bat kibabun ki kamra school. Katkum ka jingtip kibala yolum layathu baha kapor kemba arbaje AA kaladon ka jingkem dieng namar bakani ka school ka deru hakibabun kibenta kibadei da ka dieng kumta ka ding kala purstep. Haduk menta lak bantip na ka ka daw jong ka jingplu bat ki bor pulit kidang penlong ya ka jing toket banlap ya ka daw tenrai. Ha? Diri ka ya. Ha school mo? Anda puli lapor si Tiru.